Ha ka step phangat kasngi ublai ka pratrik rumphang aja phunreu kumbah kapor rbg apheu men step ki runar ki bom tip sate ka yo lute suk naga machine ATM hamelem ka bahap hamonga police station ki runar ki badon kumbah saungut ai ki yo rong tu lifestyle lap lifestyle hajar tengka naga digi ATM ka badon hasrok ba shlong dauki shua ban pen pra lute ki ATM ka sanrai ru daka rong yong ya ka CCTV badon ha ka tai ki ATM yakni ki jingji register ha monga police station bat ki pulit kidang tokit bat thwet ya giruna ki pulit ki alum ru ya ki lengkhot lengkai ki saki ki satar na kani ki jaka ban exmin ban lap ya ki bedon kti la ban kedeu ba man syam snem ru ke ATM ha mau kriya kra sya tu ha ke bagi nongti kra plun kam daga LPG cylinder ban ot ya ke mesin ATM ndai hadu menta ki pulit kimpat yok kam satia ya ke bedon kti hal kani ke kam